Hashwa ba ka film Hindi ka Rock On 2 kaba la wan ring ha Shillong ka ban sa pyllait paidbah 11 tarik Naiwieng 2016, ki samla kiba la ïaleit ïashim bynta ha ka concert jong kane ka film kaba la long ha Laitlum ha u 2015 ki la mih shakhmat ban dawa na ka sorkar ne ki bor pynïaid katei ka film ba kin siew dap noh ïa ka bai sngi kaba kim pat ïoh haduh mynta. Katkum ka Right to Information, ka sorkar jylla ka la bei tyngka ïa ka Rock On 2 haduh 2.20 klur tyngka, kata kum ka bai bam bai dih, ka thiah ka dem, ka bai pahara bad ka bai kali ïa ki puron bad tyngshop ka Bollywood. Ha kaba ïadei bad ka jingsiew ïa ki paidbah ka long 800 tyngka uwei u briew kiba leit ban ïashim bynta ka concert ha ka Rock On 2 kaba la long ha Laitlum ha u bnai Naiwieng 2015, bad ïa ki volunteer la siew 1000 tyngka uwei u briew ha ka shi sngi. Kane ka long katkum ka jingmang pisa ka sorkar bad ki trai jong kane ka film. Baroh ki paidbah kiba leit sha Laitlum ki poi haduh 2500 ngut. U Emida O Shylla u la ïathuh ba u la leit ïashim bynta ka Rock On 2 kum u volunteer haduh shi taïew, kata ka kam pyntrei naduh dang step haduh da miet, hynrei la siew ïa u tang 400 tyngka shi sngi. Leit shooting. Ki wan shaw ngi mynstep 2 shiteng 3 shiteng. Dang por haduh 4 baje mynstep ngi la leit. Te ngi ïatrei hangto naduh mynstep haduh mynmiet 10 shiteng. Ka kam kaba ngi leh ngi dei ban leh katba ki la ong ki assistant director ïa ngi. Ngi dei ban mareh nangto shato. Ngi hap rah kito ki stage, ngi shoh kito ki gang ban poi. Kato kaba ngi leh kaba leh tang shisien ka mong i ha ka film, ba leh tang shisien ba ngi leh. Ngi leh kito ki kam ki phew hajar sien, ki spah sien, ngi hap leh kajuh shi kajuh. Ban mareh la long 1 kilometer te ba ngin mareh na kawei ka madan sha kawei ka madan. Te ka kam ka long kaba eh shisha, kaba long tiring kein. Te ka jingbam kaba ngi ïoh ruh ngi trei naduh 6, 8 baje mynstep. Ngin ïoh ka jingbam haduh don por shisien ngi ïoh haduh 1 baje 2 baje ruh. Te mut ngi ha por ba shooting ngim ïoh bam ei ruh phi. 400 shi sngi phi ai te kam ïahap shuh namar Bollywood platform te. Phi pynlut pynsep te ki 80, 90 klur. Phi ai tang mynta te kam ïahap shuh kaei shi ruh. Por ba nga ïoh ïa kane ka offer ban don kum u nongshim bynta to te ki khlem ong ei ra ban ai kan ban ruh. Te nga pat nga mutdur hi ong ei ngi la ïoh hi kein da ka 1000, ka ar sa lane ka 500. Kata ka jingkylli ka mih ba shaei ka la jah kata ka pisa kaba ngi kum ki volunteer ngi dei ban ïoh na ka 1000 lane na ka 1200. Shaei ka la jah ka 800 ba phi ai ngi tang 400. Jingshisha nga la kwah hi ban ïoh ka pisa baroh hi shuwa ba kan pynmih ka film Rock On 2 ha u 11 tarik u November. Te lada u nongpynai pisa ïa ngi lada u ai noh shuwa ruh ka biang te ka bha hi, ïoh noh ka pisa shuwa. Na ka liang ka Daphi Shylla bad ka Nida Shylla kiba shim bynta kum ki paidbah ki leit lai sngi bad ki ïoh tang 200 tyngka, kata ki la mih na ïing naduh dang step bad dep haduh da miet. Ki la ïathuh ba phah mareh ïa ki paidbah da ki phew sien ha ka jingjngai kum 1 kilometer. Ynda la ïoh pisa kam ïahap shuh bad ka kam ba ki leh. Bah Hilarius Kharbitkhiew, tyngshop ki film Khasi ba ang kum ka kynhun ki nongshun, u la mad ïa kajuh namar u ruh u ïoh ïa ka bai sngi tang 400 tyngka shi sngi na ka bynta ka shi taïew. Hynrei u la ong ba un ïakhun beit ban ïoh ïa la ka jong ka hok bad u kwah ban tip mano ba don kti ban bam ïa kane ka pisa kaba dei ban leit sha ki paidbah. Dei ba nyngkong ruh ka jingsngew jong nga shimet hi ka dei ka long ka sngewtynnat haduh katta ba ngan ïoh ban don bynta bad ka film Bollywood. Khamtam bad ka Excel Production jong Farhan Akhtar, ka Rock On kaba nyngkong kaba mih ruh ka dei ka film kaba itynnad kaba la paw ha mynta kane Rock On 2 ruh. Te sngewtynnad sngewsarong ruh haduh katta ba ngi ïa don bynta bad ka film Bollywood bad ka Rock On 2. Hynrei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi bad hadien ka long ba ha por ba ngi la leit shim, ban leit shim payment, te ki ong phi tip phi ïoh jingsiew katno, te ong katno, ong 400. Te tang ha ta Film Mart ngi la thang ïong. Ki don bad ki paralok jong nga ki ngi lei khamtam ngi ïa shim bynta ha ka Rock On 2 kum ki gang kiba kham khmat la long tama kiba kham khmat ha kane Rock On 2 ki dei kiba gang bad ki volunteer kiba kham ïoh lad ban paw khmat. Te khlem lah ban mutdur shisha tang 400 tyngka ki siew kata ka Rock On 2 ïa ngi. Katba wat ha ki film Khasi ruh ngi ba poh tam na bynta kiba wan shiphang ruh 400, 500 ngi dang siew. Hynrei bym lah ban mutdur pat kat ka Rock On 2 kan siew tang 400. Te wat la kata ngi ong to ba ki la bynta ïa ngi ki artist 400 tyngka shi sngi, ngi pdiang hun ïa kata. Hynrei ban ïanujor ba ka jinglut jingli kam ïahap shuh ong lano ruh. Namar don tyngkhat ngi ka baisa ngi pynlut, tyngkhat ngi lei ngi ong ban kham suk ngi wan hi da ka kali la jong. Te da ka jingkhmih lynti ban recover ïa katu ka jinglut tang shi sngi, long ha ka jinglut ba shi sngi ruh tang recover khyndiat ka la biang namar jong ngi. Hynrei khlem ïahap hangno hangno ruh tang jingsiew. Te ngi la hun la hun la shu sngap la sngap tu, hynrei kaba pynsngewsih ïa ngi pat mynta ka long ba lada ngi tip ïa ka jingshisha katkum ka RTI ba la file da i Bah Section ni, phi. Te ka paw pleng pleng hangto ka paw 1000 tyngka, marwei la shi sngi 800 wat 1000. Te hangto kein kaba pyndiaw ïa ka mynsiem jong ngi namar balei ngi la shah thok ma. Ka dei kata kaba ka pynpalat noh ïa ka mynsiem jong ngi mynta shuwa ban mih ka Rock On 2 ruh ngi sngew ba ngim long excited shuwa da ka namar balei la shah thok, la dang mano dang mano ba bam ba tuh ïa ka pisa ka hok jong ngi ba bun. Namar ym tang iwei ne arngut ba kane ka jingshah thok ka don, hynrei la da ki hajar ngut ki samla ki bun ba la shah thok kane ba shah ai beiñ ma tang 400 tyngka. Ka por ba ki la select ïa ha ka audition ïa ngi, ki la bynta la la ka jong ka kynhun. Te ngi ngat ha kata ka henchman, ki ong ne ba long gang. Ki ong ki gang ban kham i khan, ki ong ngi phi don jacket snieh ne ym don, ki bym don re, ka jeans ki ba nongkyndong ki bun. Te bapli se tang la bynta ba la long kmen palat haduh katta ban shim bynta ka Rock On 2 ba ïoh gang ka Rock On 2. Ki pynlut hi na ka dei ruh wat nga ruh don ki tiar ba ngam don ba hap shoot ha kata ka film. Kum ki jacket, ki putun, ki juti, pat thied ngi ïa thied lang. Ki paralok ngi don kiba ïa thied lang ïa ka jaiñ kane. Hynrei ban ïoh nujor pat ba ka jingïoh ba khadduh te tang tu ba jaiñ kum na ïa. Ka ba jaiñ kam lait ba sa kawei tang ngan ong kumno tang ba ïa sait kitu ki jaiñ ba ïa mareh tu pum pum tu mynsiem kam lait kan. Hynrei ka jingkwah jong nga ne ba ngi im ba pyrthei ban ïakhun ruh namar ka hok. Te ngi donkam ban ïoh ïa ka hok, wat la ka dei shi tyngka ruh ngi donkam ban ïoh ka hok namar ka hok jong nga jong phi ngim lah ban duh ïa ka. Bad ngi donkam ban tip mano ba shim ïa kane ka pisa ruh, hangno ka jah kane ka pisa, haduh ba ngin da tip ïa kata ngin sa hun. Bad nga kwah nga kyrpad ruh ba kitu ba leh kane ka kam, bad da dei mano mano ruh ngam lah ban kynthoh ïano ïano ha kane ka por, hynrei ka dei ban pynphai beit ïa ka hok jong ki artist ba ki la shim bynta naduh step bad miet bad shah ïa ka sngi u slap ka lyer, hynrei kim dei ban leh beiñ ïa ki, ki dei ban ïoh ïa ka hok. Bad nga ruh nga demand ïa kata ba ki dei ban siew ïa ka hok jong ki ba bun namar ym tang kiwei arngut ba la shu leh beiñ kumne, hynrei da ki hajar ngut ki briew te ka mut ka pisa ka la jah da ki phew lak. Te nga kyrpad ba dei ban ïoh ïa ka hok ïa baroh, ki dei ban ai beit ïa kane ka pisa, dei ban ïoh biang sa shisien. Nga ai kane ka khubor ïa phi ki paidbah kiba ïa shim bynta kane ka Rock On 2, lada ngi tieng ban kren ïa ka hok ka mut ngi dei ki briew ba la sah dier lypa. Ngi dei ban ïakhun ïa ka hok bad nga wer ïa phi ruh ba phin wan lang ban ïasnoh kti lang ban pynïoh ïa ka hok. Lem kumta shuwa ban release kane Rock On 2 te nga ong tharai lada phim ïasnoh kti lang ka mut ngi la duh ïa ka hok bad na ka liang jong ngi te ngin ïa shakhmat ban ïa. Ngin pynsngew ruh haduh ka government ba la long katba lah ngi dei ban ïoh shai ka hok sa pyllait ïa ka Rock On 2.